Parlok baro kumba philayetem baka jing sapreng jong ka jing pang COVID-19 kadang yaip teng bat kiu hakari baka perthai shitulum bak nang banla banyada bat bante lakam ya ka jing pur jong ka hapo ka district baka jala jongi ka district magistrate jong ka ribhoi district nongpo sashi sin pat lengba ka section 144 CRPC kala Pynjari Biang ya ka night curfew habaro ka way ka district Naduh Mynta ka 1TARIK ubnai bisipho R1000 arpo Haduh ka khat 1TARIK ubnai bisipho R1000 arpo Naduh ka por khandai biji min met Haduh san biji min step man la ka sngi kane ka order kan trikam satyai ki police armed but security force medical team pharmacy fire and emergency service MEECL NIPCO power grid supply department FCI DIPR NHIDCL bat ki officer bat ki staff jong ka corona care center ki kali kit marbam kali sipai bat security force bat ki kali kit dawai shishu lengba kate ka ju ka kandon an ka district magistrate kala penbna banadu ka 1TARIK Haduh ka khat 1TARIK ubnai bisipho R1000 arpo Naduh ka san biji min step Haduh ka khandai biji min met man la ka sngi lamana ban ye lumbreu ban pelong yo kanthop ye ki yo border ki ying cinema swimming pool park theater bar hall kino ki sport bai tengku marmet ki training na ka banta ki sport day ban yo permission ban yat ban yeng klem da deng mas ban bia di kiat ha ki jaka pat ba balakhang ye ki riu temen ki thei armet bat ki khulung khna ban bi sha ki jaka pat ba Lasha ban pli bat ban pelong jing yeseng Naduh Mynta ka sngi da ka babot berking ya ki kendan bala ai kat kum ka notification jong ka sarkar ya ki school Lasha ban pli kat kum ki kam bala batai ha ka guideline ka bala penmi ha ka order jong ka government ka ba khat nyu tarik ubnai ba khandai R1000 arpo ha ka be dei bat ki kam ya breu bat ye tho shong kurim ki kendan kindang ne kumju kum bala penbna menshwa ya kaya ke yang ki kali ondang pene kumju Haduh banda penbna da kumbuipat ya karung kami ki breu na ka jala bat shabar ka jala kanthop ikinong bala bat ki technician on board kat kum ka order jong ka government la kantui kinong shong shnong bakin sngu bha bat install ha ki mobile phone jong ki ya ka arogya setu application bat ka behavioral change management app bat ban update ya ka kot ka khia jong ki man la ka sngi kumta la ka pat biang ye phi ki pat nong shong shnong baro ba phin ai biang ya ka jing ka shan jong phi bat ki bor pin ya jong ka district khnang ba teli ka we ngin la banile pasha ya ka ne ka jing pang khlam da ka buhusiar bat ko ngu ya ki kendan bala ai namar de tang da ki mangila ban job ya uknyang jing pang COVID-19 kublai shibun stay safe